hap ban sang jai noh ka kynhun jong u Cristiano Ronaldo dang ha ka round 16. Rung quarter final ka kynhun u Neymar ha ka King Cup of Champion. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ha ka jingïalehkai jong ka King Cup of Champion, hapdeng ka kynhun jong u Cristiano Ronaldo, kata ka Al Nassr pyrshah ïa ka Al Taawoun. Ha kane ka jingïalehkai, naduh ba sdang haduh ban da kut ka kylla step, ym don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei haba wan ban bteng ïa ka kylla kaba ar, baroh artylli ki tim ki la pyrshang hi katba lah ban ïoh pynkhih ïa ka jar. Bad dei tad ha ka minit kaba 71, ka Al Taawoun ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba ka kol kaba la thep da u Al Ahmed. Bad kane ka kol ka la neh haduh ban da kut ka jingïalehkai. Bad lyngba kane ka nam jop, ka Al Taawoun ka la ïoh ban rung sha ka quarter final ha ka King Cup of Champion. Katba ka kynhun jong u Cristiano Ronaldo ka hap ban sang jai noh tang na ka round 16 ha kane ka King Cup of Champion. Haba phai pat sa kawei ka jingïalehkai hapdeng ka kynhun jong u Neymar Jr, kata ka Al Hilal pyrshah ïa ka Al Tai. Ha kane ka jingïalehkai, ka Al Hilal ka la lah ban pynlem kput ïa ka Al Tai haduh da 4 la 1 kol. Ïa ki kol na ka bynta ka Al Hilal la ïoh ban thep lyngba u Al Hamdan ha ka minit kaba 5 bad ka minit kaba 49, lyngba u Al Khanam ha ka minit kaba 38, bad ïa ka kol kaba khatduh la ïoh ban thep lyngba u Leonardo ha ka minit kaba 53. Katba ïa ka shi kol jong ka Al Tai la ïoh ban thep ha ka minit kaba 7 lyngba u Juwaij. Kumta lyngba kine ki saw tylli ki kol ka la biang ïa ka Al Hilal ba kan pynlem kput ïa ka Al Tai ha kane ka jingïalehkai, bad ka la ïoh ban rung syndon sha ka quarter final ha kane ka King Cup of Champion. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.